Kumni pat parok na isham yang sisi na kane ka videos betmai ke jonga pan ang ne po ka YouTube channel ke jonga pan kumni menta pan ngadon ang ne po ka surong motowar ban menta nang ne na po motowar nga ban isti po shno mo sit khanam ban kane gede ka ta ka surok VIP ron ka ba ya nang ne na po motowar tar seru po nong ko lo mo sit khanam kami po jatang nanti kan mi sipo renca ban syadu sipo roi airport ban kapoi ruste sipo surok bypass sete kan sipo hirembong sete ti nang ni dai na po surok ni mentar pada nga hakane ka videos ke jonga mentaru nomor ba ngalidon kam sipo musik khnam te nga shu ring videos no snen nomor ba ala asram hiru ba ngamju da kham yo lan ban ring videos ba pen mi a po ga channel ke jonga te khrang ba nyo pen mi mta banyo ya khana artam ba phi perlong ba ju ya ai jing kersan nga kane ka channel ke jonga te kumtaru hakane ka videos ke jonga ba mentapat dai nomor ba ngayal ti artan na po motobar po musik khnam te kumtaru ngin yu i artan kane ka jingsniu kane ka surokan kumba la pawa ki la patai khobor ban hakaju khobor ka sing khasi student union kelawan ban jurup hidaladi ya kane ka jingsniu kane ka surok VIP ron apo motor sha musik khnam sha umru airport hadian bagi pajban song shing di than kila ban ujor bar kila apel sngo halor kane ka jingsniu palan jo kane ka surok te to mentang nya shkman ban nya pelang hado kanu kasniu sha kane ka surok hangne te parok tang ne ru matang lai hi yang ne ka srong ne ka snif shisha kan ka last dang ban kho prayer ban mi bun kin ki thleuru pe yang ne ru kum jo shumun oba kadi artan ha ka si barang slap i kini ka bayal ti mengamata ne hanrei ladadi ha ka singi ba slap pi pe kini thleu ne ba dak tiar kali ai biyan kalau ngama pechen syakal yang kamon syutikal yang kadi yang long ibana peding te kampai surong nomor ba ki kali long sauska i te dia te bana na ru te bul sindi kamban perawakan te shimun oba ngaru kan kamera ka jonga kam di plat ka kamera ram ri di kamera tan ti ngamtip ka da shai bhane em kan ka rukom ring videos ke jonga ru ri di ba kalong hakdo no kor kobru ngis ka ba phenumya kern thul ane ba phenumya pendram plus tian ri banya sungthu lang kan mon nomor ba ngaru am de ber spot ban long ban sing di kamera baram kan ban pen kam di kamera baram dor hari ngasu yele ban pen bang di kamera ba dang ilai batat kan tu tem tala pu yang nele ni ke jakane belong khongdong ne I ka khamsiu shishu ko ne nele ka shitom ka janjar ka rkamyal ti saba ka suru kolong peno bha te kolong peno saba kadon siap ha kimi kini ki moria iru kila milon kila long kho phrelu ka surong te ka kham shitom khnyal ban ban ya staru Sri kasni usai suroi wala kani kapor ba karang makna kabning kumneru hari sungtu ika long sham shitom bat ka compare yak ba ya nyak ba nak surok ba bhakan sniu te ka sniu hade ka surok ma phi yu I kan ban ha ka jing sha kum ka jikam ma jongare kan ka surong kam dis ya ka sniu ru hadu kan ni kan ban larang bakla mangade ha kan ka election MLA ka baladam shwa tu ka election kan ya kan ka surok pen bha ber kala siang dam bala siang jri ber ka bha bha surok te ban ikop sha ban ong kam ba ka de ka ta ka VIP road kani ka jing sneu bar ka jing jotno ba kloi jong kani ka surok pada dai ka long no tang number ba
yaad pelan kini ki kali he kamtam ki trong ki bos ki ba juya bha nakane ka lenti ken marba nadu ba la khangno yakane ka surong jiking dam dai entai te kimdan lenti subanya dakawairu balara ki yabin po shilong bypass na steru kuman kala long jingai ber kala long khongwan bha kumtaru la di bayan steru la tamba kador jiki marba mardiru kala kiu kala da ki dusman bhai kan wana utar kom tiban banwan ra ya kan ka jingbyang jingthau la ka jingbyang plai mo pa kanum remplan haga dor jongki marki mataru banum remplan ban ba kalit kawan rukan kham jan kham kloi te komta bunsin ki trong bakit mar ki ya bino nang ne kan ban wat ki kali tourist iru ki ya le banya na kan ka ju ka lenti hi kanang ban pui kham kloi mar ba ya po srong dam dei ka blok plan tim ta ne pala pui ba kidang ya sina artat ene ka srong ne teka ilong i sitompa kumne ala jarta to te shu danon to ber kila isnai dang ya buitu pipe tunnel to po banlong tlimuri bang shi omi kasimo te shani pan pare ka srone i kala bha ban kamda sneu plan do kata taru ka shu sneu do mulai yang ne kita son dari kamda palat pare kan kumbalong tu mana stationang te perong ani matawa pedang lapoi ni po snong nong kolo ban angni ber ka srong ni ban ka kham sneu ban kalong thliu phang ni kan kalong thliu len nong tu ban dan ki bantai ba bhagam kini ban ngai tu shuru pada kilong thliu bahe let's say kat habanda dapsna ni ka srong kingdom ban yo ban ya trop yang po kingdom kan kamun kan ni ka srong ni te kala off road tracks pi perlong te perlong mentapan lapoi ne po suro musik namban shaneru ka suro kalong sneu kumjuhi ban ka long kho player long tuki mauria i kiba sob ya ka suro i brokhon kila kholo shabar i ban ka wanra ka jupi thliu ba bon bha ki ni ki banta jo ni ka suro haka jungi shagan perlong kanika srong ne ka shilong kanja bha namar ba khamdunai kali banya yang ne henry di tan kini ki singi menta kan do bala khangno e ka kingdom banya ki kal he khamtam ki trok ete bansi ki trok ki habanya yang ne ki trok ki boss ikim tu ki habanya ya kanika srong ne kan namar ba bon ki trok ne be ya ru ki trok khat saus ka khandri shoka ru sia ne ta ki boss he na ta ki boss tourist ikim tu bukan kling na asam e ru kemun ki sia yang ne ka srok ta ka ka wanra ka jing sniu bha ni ka surong ne ti henry banong ban khangne ban pinphano mentaru ini surong ne ru kan samjing e hi namar ba kat ban pat dab ya ka jiking nam ne kemun ki kali he kin hab ya hang ne te kan ura jing tinjari kindan te ka ba ngi don kamenta pat kalong ba tang kumno ban yo ban pendam no kloi jiking dam bat ban sha bang kali he ban ya ban jiking dam ku ba julong malaka por ka pet perlong wat uti umodrum treshu ban ya ne po surong rong namar ba kelas new plan ka srokan takarau se ya no tinak ham te hi pet mentang neru het ke tingtliu ka srong ne pen kane ni ka kham sniu ba ne bar ka kham tliu ba ka srong ne rukan pet gi dak tiyar trok e ba ya telefon ki ya bina khti imtin bar ba trok he ngan ban kumni dak ar shaka femda itu palat kan to ban kham su ta banya ri benoni kali kumtong ani selang pha wan mata ngana ni ka bait kumneru de ngasu ka panghiken ka ni ka seed igam turu uskai de ya pala asuro ba sniu kumne pese ka ilong shitom han marba ka sniu ba ka suro kumne kan
Ti parobi metapan ang ngala wan phana tiga jingdan kam jonga menen po musik nam ban mentak menen ngala po yarta ne po mulai motor ban la po yarta ne po la mulai bypass musim mo kontro ang ne ti mentang ne nga perkur arta no yang ka vis jonga kaba mentak singi ban hang neru pada prof ni ya ka jing singi jonga srong neru kalau kaba ishir khai bang ni kan hai ni bentai ni popoi mangamta Shumano ba ka rang slap kan kung banga ong ipin du menen kong handri por ba slap de kumun ka ka dablu ya kan ka lentia kan ka surong neru ti tom ni ringa metani ngan perkut no arta den ka videos ku jangan pada kan mau preru ban ya share ban lain ban subscribe ban ngin sei kindu biang ruha ka videos ku betmai ku jonga kan ka ba ngan submission hai ni ki singi ki tayo ki banai ki ban sawan ban ki banderu ki videos men ya ki jing likai junga shewe par ki jaka ba compare ki ba phemju da khami ne mju da khame bana pa ba plan te nge sei syam yang no hakawai par ka videos ku jonga mo ban kumni hiru ngi ba kanika boss ka ba ya ru shapo bel tularu ka haban wan ya nang ne po surong vip ro nang ne ka ban ya shapo musik khnam steken mar ba am dan surok sho da wei run mar king dam ru umpan dap setia ban shna te tang da gini kentien Khobrei shibun ya phi baro